Hadien ba ka Ministry of Forest, Environment of Climate Change ka la ai jingbit ïa ka Star Cement ban tih ïa u mawshun ha ka shnong Bri Shynrot ha ka 16 tarik mynta u bnai Jylliew, ka seng Hynñiewtrep National Youth Front Eastern Region ka la byrngem ban pynlong da ka jingïakhih lada ka Star Cement ka pynheh ïa ka par tih mawshun kaba don ha Bri Shyrnot kaba hap hapoh East Jaintia Hills District. Haba phah ïa ka kyrwoh sha ka government jong ka Meghalaya da u General Secretary ka HNYF u Damechwa Syrti, lyngba ki lad pathai khubor u la ong ba ka seng HNYF ka pyrshah ïa ka jingpynheh ka Star Cement ïa ka par tip mawshun ha Bri Shyrnot, namar ka ktah ïa ka sim ki doh, ki mrad ki mreng, ïa ka mariang, bad shuh shuh u la ong ba ka sorkar ka dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh lada jia ei ei kaba sniew, namar ka seng kam salia wat hapdeng ka jingkhang dam ruh kan mih paidbah ban pyrshah ïa ka Star Cement, bad wat lada mynsaw ruh kim salia namar ka bha ka miat jong ka pateng ban wan. Ka Meghalaya pat kaba dei ka sorkar jong ngi ka sngap jar, kam leh ei ei. Ka ong hana ba kam lah ban leh kane ka kam namar ba don ka public hearing, ka jingpyrshah paidbah, ka aiti ka Delhi. Lada ka Delhi ka kitkhlieh shisha na bynta ka jaitbynriew jong ngi, kam dei ba ki kitkhlieh tang na bynta u khyndew u kysiep, kam dei ban kitkhlieh tang bynta u mar ba khyndew, ka dei ban kitkhlieh ruh ïa ka jaitbynriew jong ngi. Khamtam ba ngi donkam kyrkieh ïa ka ILP. Ka ILP ka dei ka mat kaba donkam tam jong ngi ki Khasi Pnar. Ki cement factory, ki coke, bun jait ki factory kiba pynsniew ïa ka mariang jong ngi. Bad ïa ka jylla Meghalaya ngi la tip naduh mynshuwa ka dei ka jylla na bynta ki Khasi Pnar bad ki Garo. Bad kiwei ki jaitbynriew kim lah ban leh trai ha ka jylla jong ngi, bad kim lah ban khlong ïa u ma u khyndew jong ngi. Namar ngi long trai tang ma ngi la jaitbynriew, tang ma ngi, ki Garo, Khasi bad Jaintia. Tang kata hi. Bad lada ka Delhi ka donkam ïa ka Star Cement, nga ong ïa u Chief Minister, lada ka Delhi ka donkam ïa ka Star Cement, ka Delhi ka dei ban rah ïa ka Star Cement hapoh ka shnong Delhi, ym hapoh ka jylla jong ngi. Namar ka donkam ïa ka. Kato ka jingheh ka jaka jong ka Star Cement ka kwah pynheh shuh shuh ban pynsniew ka mei dam ew jong ngi. Mynta ki sim ki doh lada pynheh ïa katei ka jaka hangtei kin sa jah lut, ki mrad ki mreng, ki sim, ki doh um, ki ser ki skei, ki mrad khlaw ki la jan duh jait mynta hangtei. Da wan ka pat ka pynheh pat ïa kane ka jaka jong ki kan sa duh jait shuh shuh. Hynrei ban leh nga ong kumne, lada ïa ka Star Cement lane ki hespah ki pynjot ïa ka mei dam ew, ym don NGT, ym don Environment, ym don Forest Department ban kem lane ban fine ïa ki. Lada u Khasi jong ngi u leit siat doh ban ïoh bam teng khat teng khat ka doh khlaw namar ka doh khlaw ka bang. Lada u Khasi jong ngi u siat doh ha ka mar shu ïoh jingtip ki Forest Department kin wan kin kem kin fine bad kin set byndi ruh ïa ki. Hynrei ïa ka Star Cement pat ïa ki company pat ka la ai jingbit pynban ba kan leh. Hato ka jingpynjot ïa ka mei dam ew jong ngi da ka Star Cement da ki phew phew tylli ki jaka ki lum ki wah kam ktah sa ïa ki doh, ïa ki doh um, ïa ki doh sim, ïa ki doh mrad. Balei ki briew jong ngi pat ki da siat doh, ki siat tang shisien siat ruh la shah kem ba shah pynphai la pharep case bun jait. Kaba khatduh nga ong, shen nga sa leit hiar, ngin sa leit hiar na ka liang ka HNYF, ngin sa leit hiar hapoh Bri Shynrot. Lada don shisha kum kata ka kam ba ka pynïar ïa ka tnat tih mawshun jong ka, ngin banse ngin pynlong jingïakhih. Wat lada ka dei ha ka por lockdown ruh, banse hap ïakhih paidbah. Namar ka sorkar ka shim kabu, ka shim kabu ïa kane ka lockdown. Ka shim kabu shisha, peit ïa ka petrol pump, ïa ka petrol la pynkiew, ïa ka diesel la pynkiew, namar ha kane ka por lockdown ym don paidbah ba ïakhih, ym don paidbah ba pyrshah. Ka shim kabu kane. Bad sa kawei kane mynta ka shim kabu ïa kane ka, ïa ka lockdown ka, da kaba ai jingbit lyngba ka Delhi ïa ka Star Cement ban khlong ïa mawshun. Ngin pynlong ka jingïakhih ha Bri Shyrnot ha kane ka por lockdown, lada ka sorkar kam pynsangeh ïa kane ka kam. Bad lada jia kano kano ka jinghuri hura lane ka jingkulmar hangtai, ka sorkar ka dei ban bakhleh. Ngim dei, ngi te ngim salia lada mynsaw ruh. Namar ngi tip lada ki wan hangtai ki Star Cement kin pan jingïarap na ka sorkar ban phah shipai, ban phah police, ban ap pahara hangtai. Hynrei ban ngi te ngi kum ki jaitbynriew ngim salia ban ïakhih wat lada mynsnam ruh. Te shuwa ban jia kata ka kam ka jingsngewsih, nga ong ki sorkar ka dei ban pynsangeh shuwa. Ïoh ka jia shuwa kane ka kam. Namar ngi te ngi don ka snam jaitbynriew, ka snam ïeit jaitbynriew. Ngim dei kum ka sorkar kiba kwah ban die tot ïa ka jaitbynriew. Ka sorkar ka dei ka sorkar ba die tot ka jaitbynriew. Ban ka ong ba ka District Council ka dei ka jaka ban ïada ïa ka khyndew shyiap. Hynrei pynban katkum ka jingïohi ngi mynta, katkum ka jingïohi jong ngi mynta, ka District Council kam dei shuh ka jaka ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, pynban ka dei ka jaka ban da ïa khyndai ka shyiap na bynta ka jingmyntoi jong ki MDC. Jingmyntoi, jaka na bynta ka jingmyntoi shimet jong ki, ki ban da ïa ka khyndai ka shyiap. Kim dei shuh kiba ïada. Namar nalor ba don lypa ka aiñ jingïada ïa khyndai ka shyiap hapoh District Council, ki donkam shuh ba pynkhlaiñ ïa ka aiñ jingïada na bynta ba kiwei ki jaitbynriew kim lah ban donkam ïa mar hapoh khyndew jong ngi. Ai ba ngin shna ma ngi hi, ai ba ngin leh ma ngi hi. Kan sa don ka por ba ka khun Khasi jong ngi un nang ban leh ki kam baroh khoit, ban leh ki dkhar. Wat shaniah than ïa ki nabar, namar ïoh kim nang shuh ki trai jylla jong ngi.